Eroitrat, saya siap pada ngai kubli pi paro hak kerteng ke patiang tam ke jong Jisu. Te ke jing hikai ke banglawan ra shafi hani ke janmet ke de shapang ki jing tunjo. Kum no ba pin job ya ki jing tunjo. Te shuwa bangan ya chaka ktin ke jong ble nga kerpa dia pi ba pin yai pet na kawai ke por shakawai ke por. Namar ba kini ke jing sedang jonga ban ai kini ke jing hikai kam de ke mon ke jonga re ke de ke mon ke jong ble. Bangan long ke jingker kusha ki ba bon ki mensim ki ba kordo. Te man ba nga update mai nga ko apin pet na mar ka we pa ko ke video ka we pa ko ke chihikai ka bangan a shapi ka don la ka jong ka jingmot pat kan yarap hai pi kum no ba pin ya lenti ha ka ni ka perthai. Te in ya pai bet cha ka tien ka jong play. Te ngala penchong nong rem na ka tien ka jong play ka ba pila ban chem Matthias kal nong ka ba ar ka ba khat we. Ka ba kini kiri start laingon haba kila led banwa dio khulung Jisu bat haba kila shem kila wanra ikini ki jing ice ngau bha ka bolong kaksiar ka jing ubi bat kemir te kini kila itli ki jing ai kidon la ka jong ka jing mut bat ka bayadai ha ka jing ya lenti ka jongi ka ba man la kasngi te shuwa bangan bataye phi ka jing mut jong kane Nakwa bangin ya kren chwa nakanikal nong ba arhi kanigar khot ke ba khan riu ke ba uherot ulo ong ya kini ki riu statement ba kila lej ban wat yu khulung Jisu ha ka yeng ka jong u namar kinang tharai ba on kha ha ka yeng siem te kila kum lej wat ha ka yeng ka siem ka jong u bat uherot ru ulo ong salet wat biang yu u on dala syam sawan ya thu ya nga henrei haka por ba kila ya thia men haka jing thos niu u blei ulowan pau bat la ong ba wat nom let pai shu shaka yeng jong u herat re let no na ka we pakalanti kum ta kini ki riu start ru kila le e kata bat kim shem la let pai shu cho herat bat haba u herat ula yo i bala shet kla yo u ula dak da ka jing bitar bakan ni ka khat ka bakan riu la ya thu hang ni bala penyap no ya ki khulung shin rang parok khat kiba hapo Bethlehem bat hagi pang baro nadu kiba Arsnem bat kiba kampo namar kata hang ne ngi sngo tho ba ujisu marsin khahi shakadi ka porthai ula don ye ga jingele uniu herat ula kwa ban penyap no yo u te ka e ka banga kwa ban ringdor shaka jingem ka jongi ngakwa ban penseng tho ye phi ye kani ka we balada pidang sedang menta ban pediang yo Jisu ha ka jingem ka jong phi kamot lakha yo Jisu ha ka donot ka jong phi bat usaitan pat ukwa ban penyap yo Jisu badon ha po jong phi ukwa ban penyap dei na kata kadaw bon sen ki kristan marsin long kristan lawan shi bon ki jingele bat ha bawan bon ki jing bat ki jingele ka penlong iki ban pai din no kito ki ba pai din no na kwa ban thu e phi dei ba ki la sha penyap no hau soitan hanre pinda pet ye ka jing ya lanti jong Jisu haba uni u herod ulat mu wan penyap no ya u hanre om shem lala bat u Jisu ula pendap lot ya ka thong parok ya ka plan jong blai parok ya hadu bu ula kieu halor ka ding na ban yap na ka benta ki pop jong ka perthai barokhan namar kata ngakwa ban ong ye pi ba ublei ubu yang nga ba dia pi hani hasla jo kani ka perthai udon ka plan bat ngi de ban job kumba u Jisu ula job lot ya ka perthai ba ula job wa de ka jingyap ru ngiru ngi de ban job wat ai ha ba ki jing bat ki jingale ki jing tunju ki ba bonja ki wan ha ka jing em ka job pi ba pin pai din no ba kata ka plan ka jong blei borokai kan pulam no ublei udon la ka jong ka plan na ka benta jong nga ba na ka benta ka jong pi na mar kata usai tan pat uan ra de ke jing le ki ba bon jat balai ba un yo ban penyap no ya u Jisu u badon hapo jongi na mar kata aku aban ong ye pi ngap hai ke ni jing kai bat long kinong job barbor na maru trai jongi ula de job halor ka de na ngiru ngi de ban job bet haka kerteng ke jong u amen te mentangan pensyai kendiat chapang ke jingwot jong kini ki lightly ki jing ice ngobha ki balawan ai da ki real start kaksiar ka thau ka hok
ka jong blay kaksiar kare ka hok ka jong ublay ka ba ngi baro khat ngi ban yo ya kare ka hok ka jong ublay namar ka bible ka yat ho ba ngi baro khat ngi long ki nong pop la poni ngi bat ka pop la kharu yang ngi bat ka pop namar ka ta ngi long ki nong pop Henry lengba ka jing syak pat ka jong jisu halor ka ding na lengba ka jing nget ka jing IT lot ka jong ngi yala de how jisu bat ka bangi le ya ka man ka jong u la pen hok yang ngi da ka hok ka jong u la pen kesan yang ngi da ka jing pen kesan ka snam ka jong jisu namar kata wa nam sngot ho bak lai ka ni badon ki bri ki bang paro bri ba pop namar ka bible ka ong kunta ho ot kata ka de ka bashisya Henry lada habala sat yang ngi da ka snam ka jong jisu halor kataro pidang kam yala de pi dei ki nong pop te kamut kasnam jong jisu kam mentoy baka jingyap jong jisu halor ka ding na kam mentoy e ruem te henry in singot ho e kani ka wei ba habala sat yang da kasnam ka jong jisu habangi le e kamon ka jong jisu om deisho mangi ba hok om deisho mangi ba em henry jisu ba em hapo jongi jisu ba hok uta kan ba penhok yang ngi ba kata ka hok ka jong u ka de ban don hapo jongi Lada jisu u don hapo jong pi kababot kine ki lightly ki jing ai ki de ban don hapo jong pi amen kande ka de ka jing thmu ka jong blai bau kwa ban ai ya ki khon kristan bar khoi kwa ban ai ka pur thai bar ka we ki bala ban priang ya u jisu amen te kaksiar ngala da ban batai bat ka jing ubi ka de ki kam ki ba bha ki jongi ki bangile man la kasi ka pin ubi la ngile iki kam bomlong kamu kata kadai ka ba itung kenjaman sim ka ba kibreo kim sngo tanat bat kim itnat ada ngilong kibreo ki ba thok ki ba syukur ki ba to ki ba lute ki ba klimsi ki ba klimsang ba ki ba le kano kam ka ba jobo kata kam don ka jing ubi ha ka jing em ka jongi Bat ladangi la don ru ngin kela ka bamot ngin bretno akita ki aka barokot habangi la yo eu jisu hapo jongi ai kini ki aka barokot kin long balalet no ai ngin don ni kata ka jing yu bi ka ba kenja man sim leng ba ki kam ki ba bha ki jongi ki bangi la yat kat ba kum ka tin ka jong blai kat ba kum ka jing hi kai ka jong jisu ka mot kani ka jing yu bi ka de ban don ha ka jing im ka jongi barabor amen bat Kamir kade kabarem dor bah ya kamir la ong ba kamir kade kabarem dor ni la yo sngo gitu ko we ka jing ruai ka bala ruai shapang ka siar kamir ba ka jing ubi ya kamir la ong ba kate ka bomla khain dor namar ka long kabarem ka jing mut jong kamir kade katahi ka mat preng ka bang kwa ba dia kren ba phi ha ni jan men kamir kade kata ka dur jong ka jing tunjo Pindamat ya kamir haka syutur ka jongpi kadai ka bak thang hadu kata-kata bat kadai kamir kadai ka dor jong ka jing tunjo ubri ubamat hibon ki jing tunjo hot uk thang ka mansim namar ka jing tunjo ubri ubadang sedang hi ban ya lanti wan ki jing tunjo uk thang ka mansim la klem da yam klem da pat donut ha pedeng ki jing tunjo ki babon jat Henry onda haba ulayat onda ulasan kijing tunjuk kim lele shu Henry haba dang sedang hi don uweiru uban nam thang undon ba kijing thang Henry kat banang yat sung tho shu ya kata kijing thang Henry kumpa kini ki brio ki bas ngotanat ban bam kini kijing bam ki bak thang lese ningkong haba ki dang sedang ban bam mi tu kijing bam ki thang onna ki lam lien ban bam kalabang Kalau kum tahi ki jingten jo ru haba pidang sedang ban mak ningkong ki jingten jo pisngau thang phim lasya Henry onda haba pila yat dan tipat pin sayo mat kenya kata ka jingbang pin nam lele shu haba wan ki jingten jo bat ki jingale ki bapun jan te kani kamer kamot kadai kata ka jingten jo bat ka dor jo kata ka jingten jo kalong shisha ka bomla bat khaindor Kalong ka bakor dor bahana mar balai ki breu ki bajop ya ga jingten jo ki bom phai dien habawan ki jingten jo ki yo ban mat ya ka jingsuk ya ka jingman ka palong ka jingjop bat kata ka de ka bom la ban khendor namar omla ban thiet ya ga jingsuk ba de ka jingman ubreu la ureu spa sakat no rubo un thiet ya ga jingsuk ba de ka jingman la namar kalong ka barem dor hadu kata bat la hiru ban khendor ya jingsuk pada ka jinkmen ka bawan nau blai
ka jingsuk jong ka perthai ka long ka batang sipor hanre ka jingsuk ka ban no play ka ka bokor dor ba kita ki ba yo ya ka kidai ki bala ban sha e ka jing thang jong ka jing tenjo te halor jong ni ka benta ngakwa bangan ai ji hi kai leng ba ka jing pen pau ka jong play ka ba ulap pen pau hanga te ngaru marsin yo yo jisu lawan ai ngari ki jing ai snow ba da uta us im ha ka jing pho sniu bat uta ngangai udai umen sim jong ublai ubalawan ai kini ki jing ai snow ba ya nga te lawan ai lightly yang ngaru kumbau jisu yo lightly ki jing ai ngaru yo lightly ki jing ai ka bading kong ngala yo do buke ka ba ar ngala yo da jersey ba ka ba lai ngala yo da shuki te ngala kli na utrai ke e trai ka ne ka jing mut utrai ulayat ho yanga ulo ong kumta ba ubuke kathawi ka jing yubi kumbau jisu uyo e ka jing yubi ngaru ngayo ya uni ubuke ba ka jing em ba bha jonga kan pen yubi shaki breu kade badlong kumta barabor kamot ngam dai ban le ka no kanuru kakam ka baki breu kin yo ban nyau ben yanga lang baki kam ki basniu ki jonga lada ki breu ki penjak burom yanga habanga le ka kam ka babha kata ngadang sahi ke breu ke ba yubi hakmat jong play la ka perthai ka penjak buram ru hanrai ladang ale ikan nu pat ka kam ka ba hakmat jong ki breu ru kalong ka ai ka bom itnat ba hakmat jong play ru kalong ka ai ka bom itnat kamot kadai kata ka bom dan jing sma yubi hanrai kalong pan ban ka ba sma yutung bat kata ka ba ublai pomla bansia bat ublai kwa tananga hanrai ukwa na phiru ublai kwa na nga ba na phi ba ka jing im bat ka jing long ka jongi ka bangi yat man la ka sngi ha ka ni kalanti ka de ban long bet ka jing im ka ba bha ka bangin long ka jing yubi sha ka perthai hi khamdam ka perthai ka ba kenriang ka ba mutlab ka ba ker so dong yangi ka ba dap tang da ka jing snio suda ai leng ba ka jing long ka jing im jongi ka ba bha kan pin yubi yaki bat kiru kini ban bot lang ya kata ka nuksa ka bangi ni yat te kabaar ke jersey ngala keliu try ngom kamot ayu try kene ke jersey bali try me agi fianga da ke jersey hanre try open pau hanga hu ong ba ke jersey ka thawi ke jingele ki kristan haba kila long kristan ki hap bandon ya ke jingele ke jersey yele kai football la ayanga kababot kum balong kini ki player football kamot kum tahi ke jing em jongi ki kristan ru kadai ban long ka e ka kam jong kini ki player kamot kini dang step ki la yakhe ban let practice bat ki judon ru ka jing yakun ha ka jing yele kai ka jong ki bat haba kila job ya ka wei ka jing yele kim ong ba ngi la job ngin nom don chu ka jing yele hanre ki kampen kre pen ban ki kampen tebet pen ban baka wepat ka banwan kandai ka bakam klan ki te kini ki ba smart ban practice kini ki ba klan ba ha ka jingale kamot ki job bai na ka we ka por sha we ka por te ka jing im jungi ki kristan ru ublai ukwa engi bangin long ki nong job na ka we ka por sha ka we ka por kwa engi bangin rem ha ki jing tun job te ka ka jing practice ka bakin jaman sim ka bangi don kam ban le kum kita ki nong yale ha ka jing ya lanti ka jongi ha ka de ka porthai ka david bangi haban puli bhai ka bible ni haban ruai ni haban yero yo blai but ni habru ban duai te kata ka de ka bangi practice man lakas ngi ubriu basmat ban puli ka bible kamot on sya penkelonda lele ruem namar balai namar haka bible kala download ka ansar parokot ala ki brio ki kren ben ye pi haka bible yo jisu la sya kren ben pi yo anes la sya kren ben pi paul apostle la sya kren ben but bon ki shakri ki jong try la sya le ben haka ktin ka jong blai kamot phim sngowi esho la da yo try jongi la sya le ben te ka nutam yanga kabut pi halor jong kadeng pnau jisu ya sat na kabentai kitu ki breu ki beleben kabut pi ya sat kabut pi job te kabut kata ka jing practice ka bakin jaman sim kadai be pi puli bhai ka bible pi pentre kam ya ka bible ka ong i gi basun
uji suru la le kom ta ba uji suru la job lo ike berkhoi te pi pat menta la da pi la tip ka bible ka ong ye ki basun ka bai te basun ye pi phim la ban ye ka pi la fel lupa pi la rem lupa phin nam job ika ta jinga le te ba phin job ika jinga le pentrai kam ika ten ka job le bat long ki nong ruai ki nong mane om tang haying mane hanre haying ro pi de ban ruai bat pi de ban long ki nong duai ki nong yasat om ma phin duai ta na man ta ka yeng ka sam la jong but phin de yi yu Daniel hakapor mo don hapadeng jo ka jingten jo ba la sya berngam u haba umle ka hukum jong usiem la ong ba on brat no hakrem kising ka ka baja u Daniel u juduai laisin hakashisngi bat u duai bet laisin hi hakashisngi ngakwa ban ong ye pi la da pi long ki kristan kiba man la kasngi man la kapor pi long ki ba pule bible pi long ki ba duai pi long ki ba ruai the one ki jing tunjo ki jing ki jing ele ru pi duai be hi kum to phin yo ba ye ka jing job kum balong ki khna school manta ki khna school ki ba smart ban pule kot dapor exam kim khia namar bale ki la yai pule na ko ka por she ko ka por hanre ki ni pat ki ba jai to ban pule kot ha ka por exam ki ha ban le extra ki ha ban ki dang step ki ha ban chong kham bun por namar bale namar ba kim ju kham don por ha ka por bom don exam tela da phi kwa ba ha ka jing tin jo ka jong phi phin long ki ba suk ba ban job ye ki jing le phi de ban long ki ba duai man la kasi namar don ki prieu ki ba long kristan onda ha ba wan ka jing tin jo ki kham pen jur ka jing duai kat ba ha bom don pat ki jing tin jo ki le klet ta ka bot ka kham thia ye phi ka kham chem jing ye phi te henre la da phi long pat ki ba duai man la kasngi phi pule bible man la kasngi phi wai man la kasngi phi aslok man la kasngi phi smart ban kiu sha ka yeng ka jong ublai na ko ka tayo sha ko ka tayo te ka mot kam don jing phi ha ba wan ki jing tin jo ki ba bon jan ka mot kam don jing ya ka jing tin jo la nyo ba ka de ka jing kar khu namar balai namar ka kwa bangan ong ye phi la da om don jing tin jo om don jing kin tiu lada ki kena school menta ki let school lada om don exam te kumno ken pass kumno on pen kiu kerdane ki ha ka jing ya lenti ka jongi ru ka ba man la ka sngi ha ka ni ka perthai ublai kwa engi bangin shong sa hajo hanai kwa engi bangin kiu na ka we ka level sha ka we ka level ha ka jing long kristan ka jongi dei lang ba ki jing tun jo ni yo ya kata ka promotion ka ba kinjaman sim dei na kata daw ba hap bandon ki jing tun jo ta ba ki jing tun jo ki ba phila ban job tang la da philong ki ba le ek tin ka jong ble ki ba smart ban pule ek tin ka jong ble ki ba smart ban ruai ki ba smart ban duai kita kin yo ba ye ka jing job na ka we ka por sha ka we ka por phin yo ba ye ka jing job namar kata ha wan ki jing le ha ka jing em ka jong phi la ka jong ka jing tun jo phin la don ki ba mat na yeng don ki ba mat na bar don ki ba mat leng ba ha ka jing shakri ka jong ki don ki ba mat ha ki jakatre ki jong ki bat kum ta ter hanre la da phi pentre kam ya kani ka bangala hikaye phi ka ba mon kita ki jing tun jo ba ro khoi phin job bat phin kiu kerdan na ka we ka por sha ka we ka por nga komen ha ba ki wan ki jing tun jo na ma balai na ma ngatip pangan job bet ngat pas bet bakala dei ru ka por ban kin tiu ya nga dei na kata daw bago ong ye phi ba ka mir ka dei ka barem dor hadu kata ki brio ki bala ban sha ya ga jing tun jo ki yo mat ka jing kar khu ka ba om la ban nyau ya ka om la ban khen ya ka om la ban siu dor ya ka dor jong kata ka jing suk ka jing men ka ba phi yo da ka ba phi job da ka ba phi mat e ki jing tun jo ki ba bon jat namar katanga kwa ban ong ye phi habawan ki jing tun jo bat ki jing ele bat ki jing nang duwai bet shakri ba you play what you thad long ki ba smart ban pule ka tien ka jong ublai hang ta kan phin yo e ka jing job bat ki jing bar khoi kin long tang kum ki syndrome hakmat jong phi bat phin nam khuslai ru kat bangi dang em hi ha ka ni ka perthai ublai kwa ingi ba kentiu namar kata kat bangi dang em ha ka ni ka perthai ngin nom lai ne ki jing tun jo tika tu pat ka shuki ka bangayo ka bamon ha bangi yo e ka jing job don em ka jing ja that
don ka jing ja thach ha ka man sim han re ki ni pat ki bom yo e ka jing job ki shu thach sa ka man sim la slemba la long kristan han re kat wan ki jing tin jo kat wan ki jing ale don ka jing ja thach namar balai namar yo e ka jing job balai yo e ka jing job namar bom ya kar ba kum ka nongrim ka tin ka jong uplay namar kata wat nam sngu per lada yo jisu setan utmu ban penyak ya ka Mensim ke jong u yangi rukum jo utmu bet namar kata u setan u ap thap bet da kumno ban yo ban rung ban penjat ya ka jing em ka jong i ban pen phai din yangi han ru try jong i ula dep job halor ka ding na piru tu job but long ki basmat ban puli bahai ka tin ka jong u play long ki basmat ban duai long ki basmat ban duai ban yero yo play but hang ta pin se yo bet ya ka jing job na ko ka por sha ko ka por bat ki jing tin ju baro khwat wat ju nyo ba ka de ka jin jin ja hre nyo ba ka de ka jing kar khu khnang ba uble un yo ban kin tiu ye phi na ma khlam ka jing tin ju ju don ka jing kin tiu te ha lor jong ka jing tin ju ka jing pin shi tom bat ka jing snang sempat ngat sa a jing hi kai biang ye phi la shai la ne la shisngi na ma pin sngo tho Shushu shapang kani ka jing tenjo te yamentahi nganget kala long hi ka jing kur khuwe phi kato te to play un yo ban kur khuwe phi ngin sei kendo pat ha ko pat ka video yero itrai